Kasap kapong ngin kentiu homar keliang. Ya laki jong ngin ya rap haman kiliang. Daka jing I jing telingin jo perthei. Tos dang mapi I jing menlem ya kiwei. Enai kaya lemeng jong kiwei nganom buteneng. Baroya ong ki umar lokal shenam na poriwa. Hey ho what shong Khlieh enjoy kadang don kapor la shay and kilaya temen kan mawala Samla jubor. Lenti kumshi para lo kijing ya mai kijing ya nya kiwan kinlen henyen ko ya kata ajing ikan don ha ibadnya kumshi para lo nginyat man ya siau ha ki baju support hapo ki channel YouTube ya ka channel jonga ke ba nga ai Mariang Entertainment Group de ngasngoban ai kublay fi barakat wa filay support bat kerjaan ingin nga por sa kapor bat kumjuru ki fan jom kini ki aktor ki basadir ro ki bun halalang jom ki fan ma te kay ka dialog ka ba pisngo tanat siya bingin siya yang ai gawin ka dialog ba phi phi kinh màu đây hả ai thật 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 bạc thôi hang atli pilihan guys sing Snem hui nga bat hui yo ta đây cái này sẽ jing sharp lihat baมันsa ai biang ka dialog mga pang dalam sharp Jeroy, heh, bili? Kelip ngala, kambang telah Jeroy sakiri, bunang amarway ta, dangla hiji Jeroy kasay, bancang shit ke Shnong Mawrynrei. Ladies and gentlemen, you ready? Namar ka po ukpa ang puy ka lada bliar. Sa kadailak ayu ka ba? Pidang kan mau. Ba't ka ba kams mo tenat? Ngami usno baharong Ha?
snu thu to ngam dos thu bha đấy thế ngan su ai là cái ai mà ketu ko ba ngiak bang ikren da ka ketin dekhar ba ngam nang bahara ban ketin dekhar ma ये इनसाइड माथा ना ये क्रच का मिक्स करेगा तो दुकान का डी करेगा sekawai pat ke ba ong tu teman bahai mo भाई ये रास्ता कहाँ जाएगा ये रास्ता ना इधर खंडर का खून मिलेगा शुद्धि गिनती है खून पियंग मिलेगा after that na you go straight you can see the mort milega tega sound la long empat long hira to nai piang oh ye to oh ye are beli peskim cerca haman bungawan man laga mer la danga ong oy yang pesat ong oy man ta kamer tar long beli li dom man li apoy man ya ngan perta sachi se oy are li dom li pencegai ya apa lada pantai sachi sen ngan khot menta sachi sen lada pantai ngan lekna hanaman tiyung shulami oi right then sakana pat ka dialog ka ba pilang kan mau beli let's go banai Khlieh pi barokat ki paralok ki parajor bar kilok kami kilok pawa kumju ki hap ki barep ki balai dan rekat ha kane ke jaka krui kum si para bandang jing siat bat ki jing ruai ki ba itnap sudah let's go banai Khlieh ke de ya ka Shnong Mawrynrei Khlieh Shnong bagi lakot ngop ha yang ki Shnong artis Kajanmet masuk bakmedia pibaro ti lingkong ai Khlieh ka Seng Samla dong Khlieh Shnong Mawrynrei ka bat tham i mahesing i blakhwat yanga sha kan ka events ka jong pisiamo ti ngadam hang ni ban shu ai pi tak koi ka jingsha ka kata ka dei na film dhaka script ti ngakan ba pinya shat langmo ti menta ngan shat kini ki khana ki ba shat ma du ma yang ti adin am ti menta ngan khat lang ki sa jong stage bikin join ba ka Khlieh shibon National Shakul Kata Nagua
Kini kita teng di bencana hanga grup dance. Siap kamu? Ya kemen lang and Dahun, Cecilia and Rila Akor, BSL Group, Bala and Sister, Zinya and Zanria, Bila Pentingan Snem and Da Yok Kerpang, Sok Group, Dahun Shisha and Group, EAR Group. Snem Arajar Kakendai Hadu Arajar Apuwe.